Ka jingpule na kitab Ka Jingstad, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. To shahshkor phi ki syiem bad to sngewthuh. To wad jingtip phi ki nongsynshar ka pyrthei ba ïar. To sngap phi kiba synshar ki paid balien bad kiba kop ba phi bun ki jaitbynriew. Naba ïa ka bor synshar jong phi la ai ha phi na U Trai, bad ïa ka bor syiem jong phi la ai ha u bahalor tam. U ban sa wad bniah ïa ki kam jong phi, bad un tohkit ïa ki jingthmu jong phi. Namar kum ki shakri jong ka hima jong u, phim shym la synshar hok lymne rakhe ïa ka aiñ, lymne ïaid katkum ka jingthmu U Blei. Te un sa wan halor jong phi da kaba shyrkhei bad kyndit kynsan. Namar ka jingbishar kaba tyngeh ka hap ha kiba khraw bor. Ïa u briew uba poh tam lah ban map ha ka jingsngewsynei, hynrei ïa kiba khraw bor yn sa tynjuh ha ban da su wan. Naba U Trai jong kiei kiei baroh un ym sngewphieng ïano ïano, lymne u burom ïa ka jingkhraw. Namar dei ma u hi uba la thaw ïa kiba rit bad kiba khraw. Bad u pynbiang kajuh kajuh ïa baroh. Hynrei ïa ka jingtohkit ba pyrkhing la pynap ïa kiba don bor. Sha phi namar kata, ko syiem, ki ktien jong nga ki thew, ba phin dup tip ïa ka jingstad bad phin ym leh palat. Naba yn sa pynlong kiba khuid ïa kiba rakhe kiei kiei kiba khuid da ka jingkhuid. Bad kito ha kiba la hikai ïa ki kin ïoh ka jingïada. Te kumta to angnud ïa ki ktien jong nga, to kwah hir hir ïa ki, bad yn sa hikai ïa phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 82. To ïeng, ko Blei, to bishar ïa ka pyrthei. To bishar hok ïa uba tlot bad u khunswet. To ai ïa ka hok ha kiba duk bad kiba rangli. To pyllait im ïa kiba tlot bad kiba kyrduh. To pyllait ïa ki na ka kti ki riewsniew. To ïeng, ko Blei, to bishar ïa ka pyrthei. Nga la ong ïa phi, phi long ki blei, bad ma phi baroh ki khun jong bahalor tam. La jar katta kum kiwei pat ki briew phin sa ïap, phin sa kyllon kum uno uno na kiba khraw. To ïeng, ko Blei, to bishar ïa ka pyrthei. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba 11 haduh ba 19. Katba u dang leit sha Jerusalem, Jisu la ïaid lyngba ka Samaria bad Galilea. Bad katba u dang rung ha kawei ka nongrit, la wan ïakynduh ïa u da ki 10 ngut kiba saiñ lyngkut, kiba la ïeng kham pajih bad kiba la pyrta jam. Ki ïa ong, Ko Jisu, Kynrad, to isynei ïa ngi. Haba u la ïohi ïa ki, u la ong ha ki, Khie leit bad pyni ïa lade ha ki lyngdoh. Bad katba ki dang leit, la pynkhuid ïa ki. Te uwei na ki, haba u la ïohi ba la pynkoit ïa u, u la wan phai, u da ïaroh ïa U Blei da ka sur kaba jam. Bad u la dem ha ka kjat U Jisu, u ainguh ïa u. Uta u briew u la long u nong Samaria. Te U Jisu u la ong, Hato yn shym la pynkhuid 10 ngut? Te haei ki khyndai ngut pat? Hato ym shym don uwei uban wan phai ban ainguh ïa U Blei, lait tang une u mynder? Bad u la ong ha u, Ïeng joit bad khie leit, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Ka Gospel jong U Trai.